Ne da phi dang duna ruh shim shuh sa kane. Ni. Khublei shibun mo. Mwah. Tang shu ïajan bad katu ka briew klim te ho. Nga te bad pha ngan ïatar kot shisyndon. Good. Da sma bha ïa ki jaiñ. Mynstep por ba mih na ïing u ktah da ka sen aïu, bad ynda la wan phai ka sma da ka sen aïu. Sa bishar bha. I dei i khun da plet jong nga. Nga ïeit ïa phi da shisha. Wat lada ngam don ha syndah jong phi, hapoh mynsiem nga dang kdup ïa phi. Bai la jep ba la rupa. Kumba u kordor khun phi long hana. Ban don ryngkat bad phi mynsiem ka sniang. Lehnoh ei na ba don ki diang. Katno sien nga la ong ïa pha, une um dei u kpa jong pha. Ïaid. Lily, leit noh, wat sa lait ïa kmie. Bad ïa me, katno sien nga la ong jngai na ka khun jong nga, mem sngewthuh. Jingim ba shisha kam don shuh. Hangne mo jingsuk ïa la la. Ka Seng Kur Maring Pyllun mynta ka sngi ka 6 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka la ïoh ban pynlong ïa ka Dorbar Pyllun kaba 14 jong ka Seng Kur Maring Pyllun kumba la ju pynlong shisien shisnem. Ïa kane ka Dorbar Kur Maring la ïoh ban pynlong ha ka shnong Mawjong ha ka Raid Nonglyngdoh ha Ri Bhoi District, kaba la pdiang ïa ka mynta u snem da ka Seng Kur Maring Unit Mawjong bad kaba la pynlong ha ka madan football jong ka shnong Mawjong. Kane ka jingïalang jong ka Seng Kur Maring kaba la pynlong mynta ka sngi ka la long shisha kaba i shongkun bad kaba i phuh i phieng, ha kaba ki unit ka Kur Maring na kylleng ka Ri Khasi ki la ïa poi ha katei ka sngi bad ka jaka ban sngew ban sngap ruh ïa ki khanatang, ka lynti ïaid jong ka longkur jong ka Kur Maring. Kumjuh ruh na ka liang ka Kur Maring ka la ïoh ban pynkup burom ïa ki nongkitkam jong ka Kur Maring, kaba kynthup ruh ïa ki unit bapher bapher, ki riewdonsap bad ki riewdonnam ka Kur Maring, kiba la noh synñiang shibun sha ka imlang sahlang ha kaba ïadei ruh bad ka riti ka dustur. Ka Kur Maring ka la ïoh ruh ban pynkup burom ïa ki khun samla ka kur kiba la wan shakhmat ha ka pule puthi, khamtam ïa kito kiba la leh bha bad kiba la wan shakhmat. Ïa kane ka Dorbar Pyllun jong ka Seng Kur Maring la ïalam da u Babu Stephenson Maring, u President Rangbah ka kur, uba long ruh kum u shongknor ha kane ka sngi, ha ka jingïadon ryngkat u Bah Robert Maring, u General Secretary ka Seng Kur Maring, u Bah Spal Maring, Assistant Secretary, lem bad kiwei kiwei de ki nongkitkam ka kur. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ka Seng Kur Maring Mawjong Unit, kaba kynthup ïa u Tymmen Basan Rani Maring kum u Advisor, Justin Maring kum u President, T Maring kum u General Secretary, lem bad kiwei kiwei de ki nongkitkam bad ki dkhot ka Seng Kur Maring Unit Mawjong. Ha kane ka sngi la wan ban pynshit pynshngaiñ ruh da ka Kong Pinky Maring, kaba dei ka Mrs World Peace 2024, kum ka kongsan ha ryngkat ki paidbah ka Kur Maring kiba la dap baroh kawei ka madan ban sakhi ïa katei ka Dorbar Kur kaba shisien shisnem. Ha kane ka sngi la pynshit pynshngaiñ shuh shuh da ka jingput jingtem kaba kynthup ruh ïa ka shad sajer jong ka Raid Nonglyngdoh. Khublei shibun. Hangne shakhmat ba phin shim ïa kane ka jingai jingmut. Ba to ïa pynim, to ïa pynthymmai ïa ki lut, ïa ki unit ki jong phi. Ba lada phi la jied thymmai ïa ki, katkum ka jingpynbeit ha ka constitution ka long ban ïoh ïa ka jingpynskhem na ka central body. Ynda ba phi la jied, phi la thung ïa ki nongmihkam ki jong phi, katkum katu ka jingpynbeit ha ka constitution, phin pyntip sha u secretary lane u president jong ka seng kur, bad ngin wan ban pynskhem ïa ki nongkitkam ki jong phi. Te ïa kino kino ki jingtip kiba ïadei bad kane ka seng kur, ngin ai lyngba jong ki unit ki jong phi. Nyngkong eh, ki kur Maring ki sah hapoh ka Hima Sutnga, kaba ki khot mynta ka Jaintiapur. Ha ka por ba ki kur Maring ki sah hapoh ka jingsynshar jong u Syiem Sutnga, ki la ngat ha ka jingshah lehbeiñ kaba khraw, bad ki im hapdeng ka jingkordit khaid. U Syiem Sutnga ha kata ka por u ju lehbeiñ da kaba pynshitom har rukom ïa ki briew kiba sah hapoh ka hima jong u. U la hukum ïa la ki shipai ban wanrah iwei iwei i khunlung man ka sngi ban syngkhlieh ha ka por thiah. Bad u ju hukum da ka bor ïa ki longkmie kiba don khunlung ban bsa ïa u da kaba ai dih da ka umbuiñ jong ki. Te ha kawei ka sngi, u Syiem u la hukum ïa ki shipai ban leit shim ïa ka buiñ, kane ka umbu kaba ki khot, na kawei ka longkmie, katba kata ka longkmie ka dang wan kit dieng ïap na kawei ka khlaw. Kata ka longkmie mar syn ïohi ïa uta u shipai ba u safety ban pan umbu, ka la pynshet ïa kata ka dieng ïap ba ka kit, bad ka la pom shi sdi na ka khlieh jong u, bad u la ïap ha shen. Kumta ki la im ha ka jingsyier mynsiem kaba khraw, ïoh ba u Syiem u pynhiar pyput da kaba un pynshitom ne wat ban pynïap ruh ïa ki. Kumta, man la ka miet ki ju pynlong ïa ka dorbar ban ïa pyrkhat kam, ban ïa pyrkhat kam ha kano ka rukom ban ïoh lait noh na ka kti jong une u Syiem. Kumta, ki 290 kur da kawei ka jingmut ki la shim ïa ka rai ban phet noh nangtei bad ki la wan poi sha ka them Ri Bhoi. Te ha kata ka jingïaid lynti jong ki, ki la ïakynduh ïa kawei ka wah kaba kyrteng ka Umkhen. Ka jingthmu jong ki ka long ban kam sha shiliang jong kata ka wah. Ha kata ka por, ka bneng ka long kaba shit kyrang, bad ka khyndew ka la ring kyrkhong bha. Hynrei Hamar ba ki sdang ban jam bad tam sha shiliang, kata ka wah ka la shlei um kynsan kynsan, kat haduh ba kim lah jam shuh. Te baroh ki la shong pyrkhat bad wad lad ban kam ïa kata ka wah. Te katba ki dang pyrkhat khuslai, kumta la mih kawei ka puri, ka pleng mekar, bad ka ïeng hapdeng jong kata ka wah, bad ka la ong ïa ki, lada don uba nud ban tur shajan jong nga bad pom ïa ka khlieh jong nga da u sti, te baroh phin lait lynti. Te uwei na ki rangbah uba shlur tam u la ringkoh pum sha wah bad u la puh da u sti ïa kata ka puri. Bad kumta kumta hi kata ka puri ka la kylla sha ka jingkieng bad baroh ki la ïaid lynti da kaba suk lyngba jong ka. Kata ka puri ka la bit ïa ki haduh ha lum Birksuid kaba don hajan shnong Korstep, kaba hap hapoh Raid Nonglyngdoh. Baroh ki kur ki la saphriang kylleng ka thaiñ Ri Bhoi, don ruh kiba la poi wat shaduh Ri Dkhar Assam. Hynrei ki kur Maring ki la sah noh hapoh ka Raid Ïapngar kaba hap hapoh Umroi. Hangne ki sah shipor hapdeng ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei ha kawei ka sngi kaba dei ka sngi thap kyrteng jong ka khun jong ka Syiem Malangin, ha kaba ka Syiem ka la khot ka la wer ïa ki khun ki raiot jong ka Raid Ïapngar bad ïa wan sha kata ka jingkhawai. Baroh ki nongwan sha kata ka jingkhawai ki la wanrah ïa la ki jingai sngewbha sha ka Syiem. Hynrei hapdeng kita ki nongwan la don kawei ka briew kaba kyrteng ka Jatapnar. Ka la wanrah da u sohjew ban ai sngewbha ha ka Syiem. Ka Syiem mar shu ïohi ïa kane ka la bitar lep bad ka la kren da ka ktien kaba khor. Kumno pha nud ban wanrah ïa nga da u soh ha kat kane ka sngi khawai dawai bad ka kmen ka sngewbha? Ka Jatapnar ka la tip shai ba u soh u long u jait jingbam uba pynjaw lut ïa baroh lada bam ïa u. Bad ka la phai ktien, lada pham pdiang ïa ki jingai sngewbha jong nga, ka bha ba ngin shu ïathong noh, la ka doh jong pha ne la u soh jong nga. Bad ngin ïa bat kylliang ïa u ryndang ha ka por ba dang bam. Jar kaba rem kan kylla mraw bad kaba jop kan kylla syiem. Ka Syiem Malangin ka la mynjur ïa kane bad ka la don ka jingïathong hangta ha khmat ki khun ki hajar ka Raid Ïapngar. Ka Syiem Malangin ka la sdang nyngkong da kaba bam ïa ka doh bad die artat ïa u ryndang jong ka Jatapnar. Hynrei ka Jatapnar kam shym la nguid umdiah. Nangta sa ka pali jong ka Jatapnar ka la shim ïa u sohjew bad ka la bam bad ka la bat artat ïa u ryndang jong ka Syiem. Ka Syiem ka la nguid umdiah krek bad ka la rem ha kata ka jingïathong bad ka Jatapnar. Namar ba kata ka Syiem ka la rem ha kata ka jingïathong bad ka la kylla mraw, ka la lehraiñ bad kam sngewsuk shuh ban shong ban sah bad ki khun ki raiot. Ka la mih noh nangta bad ki khun ki kti baroh bad ka la wan poi ha u lum Kharang Marang uba don ha ka Raid Nongtluh mynta. Hangne halor u lum ki pynlong shnong pynlong thaw bad ki ïa shongsuk shongsaiñ kumba katto katne por. Ka Syiem Malangin ka la don arngut ki khun, u Ñiangir bad ka Charing. Te ha kawei ka sngi une u Ñiangir u la leit khwai, u leit khwai ha kawei ka wah kaba kyrteng ka Wah Umnei. Kumno ne kumno, leit jia ryngkat ba u ïakynduh ïa u Kongsan Lapang uba ki shait khot u Lir Pator. Ha kata ka jingïakynduh ki la ïakren ïakylli byrthew ïa kane katai shaphang ka rep ka riang, ka synshar khadar bad ïa la ka apot kaba pynlong ïa ki ban wan poi wir sha kane ka jaka. U Kongsan Lapang u la ong, nga te ka daw jong ka jingwan poi jong nga shane sha kane ka jaka ka dei na ka jingrem ha ka jingïathong, ka jingrem ha ka jingïathong ha ka Umbuiñ Umjuid. U Ñiangir u la ong, nga te nga rem ha ka shiliang soh shipriang doh. U Lir Pator u la phai ktien. Haba kumta, para ba ïarem, to wan shong shnong lang noh bad nga. Bad ngin ïa pynlong shnong pynlong thaw lang noh. Ban ïoh ka lehniam lehrukom, ka kñia ka khriam, ryngkat ka bom ka ksing, ka tangmuri ka shalamen, u sla u tlur, ka jhoh ka dhar, ka suit ka shor, ki ryngkew ki basa, ka kmen ka sngewbha. Nalor kata ruh, lada me mynjur ïa kane ka jingtyrwa jong nga, ngan ai jaka shna ïing ma nga ïa me ha Lumshnong. Kat ka jaka kaba don eit sniang, eit ksew, eit blang, eit masi, te ka dei ka jong me. Hynrei ka jaka kaba don ka eit sir, eit skei, te ka dei ka jong nga. U Ñiang Ir u la phai ktien. Nga te nga phla hok hane kat haduh ban long shnong long thaw te. Nga uba don ka sap ka dor, ka dur ka khoh, ka leiing leisem, u tnum u tyndai, te nga hap ban rah lang. Bad u Lir Pator u la mynjur ïa kita baroh. Shuwa ban poi ha kata ka sngi, u Ñiang Lir u la ai jaka ha nga shi snieh masi. Uba dei u khun syiem u ot ksai shimet shimet ïa ka snieh masi ban thew ïa kata ka jaka. Da ka jingïamon jong ki bad ki la pyndep ïa ka jingkren hapdeng ka jingsuk khlem da sahnud. Bad ka synshar ka khadar hapoh ka raid ka ïaid beit ïaid ryntih haduh mynta ïa kane ka raid la ai kyrteng ka Raid Nonglyngdoh. Te ka rukom hiar pateng ka kur Maring ka long kumne. U nyngkong ka Syiem Ïong Saring, ki khun jong ka ki long u Ñiang Ir bad ka Chring. Ki khun jong ka Chring, ka Tung bad ka It. Ki khun jong ka Tung, u Lukhi, u Long bad ka Sen. Ki khun jong ka It, u Lar, u Jeit, u Marlan. Ki khun jong ka Sen, ka Ra, ka Tra, ka Sarna, ka Thapa. Bad ki kaming bad ki kam jong ki, u Marlan u dei u Lyngdoh Sap, bad ka Sen ka dei ka Syiem Sap. Te kane ka dei ka history lyngkot jong ka kur Maring. Shu pat bai sar i Bah Klan, ka long ba ngi dei ban bun ki kur Maring. Nga dang kynmaw ha ki por kiba la dep, ba long ha Mawïong, ha ïing briew, ha ïing jong i para kmie jong nga, kata ka mut ba ngi bun bha. Te kam pher wat lada ngi don khyndiat hynrei to ngin pynsawa ïa kane ka sur kaba ngi don. Khyndiat kaba nga kwah ban ong ha khmat jong phi, ki hynmen ki para, ki para pyrsa, ki kñi rangbah, ki long kpa rangbah jong ngi ka kur Maring ka long. To ai ba ngi kum u kñi kum u long da u secretary. Phi khmih lynti na nga ba ngan ai ka jingsneng jingkhraw hynrei tang ki kyntien khyndiat kiba nga kwah ban pynshai ha phi ka long. Kam myntoi hapdeng lang ka jong nga ka jong phi ba ngi ïalang kum kane ka general meeting. Kam pher haba la pynïaid president secretary, president ba rangbah, secretary ba rangbah, ha ki priority ba pher pher ba ngi don ha kano kano ka meeting. Hynrei ka jingmut kaba kongsan hapdeng lang ka jong nga jong phi ka long ngi shu sarong na ka bynta ka kur ba ngi dei ban don ka jingïatylli. Lehse ngi don tang ha kane ka general meeting kaba ngi ïakynduh lang ngi tip, mena, beduh, paduh, kynum, mama, lane para, hynrei kam myntoi na pdeng lang ka jong nga jong phi. Lada ka kut ha kane ka general meeting, kaba kham bha ka long na pdeng lang ka jong nga jong phi kum ki para longkñi, kum phi ki longkmie, ki khun samla, ki para pyrsa, bad ki longkpa ka long ba la ha lynti, la ha syngkien, la ha kaba ngi kynduh ha kano kano ka jaka ngi dei ban long kiba jan. Lehse ngi ïakynduh ha kane ka general meeting kaba long ha Mawïong. Lane lashai lashisngi u snem ban sa wan 2026, 27 ngi ïakynduh ha kawei ka jaka. Ka jingmut ka long ban teh song ha ki priority bapher bapher ka central body ka long la ha lynti, la ha syngkien, la ha kam ïing, la ha kam sem, la ha ka kur, la ha ka jait, ngi dei ban ithuh ithaw lynti syngkien. Ko hynmen ko para, ko kñi rangbah, ki longkpa rangbah, ki longkmie ka long ha ka juk kaba mynta ngi i ha ka WhatsApp. ka long la kynrei ki jingsniew lai project ngim kheiñ kor shuh katkum ba la buh ka aiñ ka rung. Hynrei kaba kongsan ka long khamtam eh ma phi ki para pyrsa kiba dang don ka stad ka phong hapdeng ka jingpule, kam pher kaba phi don ha kano kano ka liang. Ka jingmut kaba kongsan ka long khamtam ma ngi ki longkñi, ki longkmie, ki longkpa ba ngi don ha kano kano ka unit kumba la kren ki rangbah kiba khmat ka long. To ai ba ngin sngi ngin khraw ïa ki ban lait na ka huri hura, ban pynpawnam ïa lade ïa ka kur ka jait, ban leh sang leh ma, ban ïap briew, dih drok bad kumta ter ter. Hynrei to ai ba ka jingsneng ka jingkhraw jong nga bad jong phi bad khamtam nga kwah ban pynshai ïa phi ki khun samla kiba dei ki para pyrsa hapoh jong ka kur Maring ka jong ngi ka long. To ai ba ngi kum ki longkmie ki longkpa ngin sneng ngin khraw, ngin kyntu ïa phi ba phi don ha kano kano ka area ha ka them Ri Bhoi, leh ïa ka kam kaba bha. Ha ka imlang ka sahlang, la ban dei hapoh ka shnong ka thaw, la ban dei hapoh ka balang, la ban dei ha kano kano ka bynta kaba don, ngi dei ban pyni ka jingsngewrit, ka jingïatylli bad ngim dei ban long ki briew kiba sarong. To ai ba ha ka imlang ka sahlang ka jong nga jong phi kum ki kur Maring, ngin kyrmen skhem ruh ba ngin leh ïa kane ka bynta bad ngin kyntiew ruh ïa ki khun samla ka jong ngi, ym kaba ngi sah tang kane kaba phi don. Bad sawdong Mrs Pynki iba la wanrah ïa ka nam, ngi la peit ha ki mobile, ha ki WhatsApp, khublei shibun Mrs Pynki ba ngim da ïakynduh markhmat, hynrei ha kane ka sngi ïakynduh markhmat. I long i nuksa na ka bynta ban ai ïa nga bad ïa phi bad khamtam ïa phi ki para pyrsa kiba dang don ka por ha ka jingpule ka jong phi. Kam pher wat lada ngi don ha kano kano ka liang, wat lada ngi duk ngi kyrduh, hynrei ngi sawdong ïa lade bad ngi kmen ïa lade. Ngin shim la dei ka sap ka phong ha ki sport, la ban dei ha ka pule puthi, la ban dei ha ka shad ka put ka tem, ha baroh ki liang. Bad kumjuh ruh kum ka nuksa ban pynbiria, wat lada nga la tymmen malu mala ka rta jong nga la kumno 55, hynrei haba don ka kano kano program para rangbah shnong lane ha ka Nayar, ngam banse lane nga kwah ban pynbiria, ym kaba ïa mai ïa nia, hynrei da ka jingshad nga shait ïa shad bad khamtam ïa itu kiba dih ba bam nga khroh ïa ki lyngba ka jingshad. Namar ngin ïoh ïa ka jingbha ban ai mynsiem ïa ki, ym dei ba ngi ïa tai ne. Te tang kine ki ktien kiba lyngkot, ka por kaba long kaba lyngkot.